Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha ki saw aïom. U Harry Kane u la pynpaw ïa la ka jingtbit thep kol kumba u ju leh na ka bynta ka Tottenham ha ki snem kiba la leit noh. Haba mynta ka janmiet ka 23 tarik u bnai ba 9 u snem 2023 u la lah ban thep syndon ïa ka hat-trick na ka bynta ka Bayern Munich, kaba la pynlong syndon ïa ka Bayern ban pynlem kput ïa ka VfL Bochum da 7 la 0. Haba phai sha ka jingïalehkai, u Choupo-Moting u la ïoh ban thep ïa ka kol kaba nyngkong na ka bynta ka Bayern ha ka minit ba 4, bad u Kane u la thep ïa ka kol kaba ar na ka bynta ka Bayern ha ka minit ba 12. U De Ligt u la pyntam 3 la 0 ïa ka Bayern ha ka minit ba 29, bad u Leroy Sané u la pyntam 4 la 0 ïa ka Bayern ha ka minit ba 38. Ha ka kylla kaba ar, u Kane u la thep ar kol ha ka minit ba 54 bad 88, bad u M Tel u la thep shi kol ha ka minit ba 81, kaba la pynlong syndon ïa ka Bayern ban pynjem khnap ïa ka VfL Bochum da 7 la 0 kol. Haba phai sha u Harry Kane, uba dei u rangïalehkai ba dang shu pynïasoh sha ka Bayern na ka Tottenham, u la ïalehkai bha shibun mynta ka janmiet, ha kaba nalor kitei ki lai tylli ki kol u la ïarap thep ruh arsien. Kane ka hat-trick u Kane mynta ka miet ka dei ka hat-trick ba nyngkong eh jong u na ka bynta ka Bayern, bad ka dei ruh ka hat-trick kaba khyndai ha ka jingim ïalehkai jong u. U Kane uba la thep haduh hynñiew kol na ki san tylli ki jingïalehkai ba nyngkong ha Bundesliga, u la pynkheiñ ïa ka record ba la bat baroh shi katta da u Gerd Müller ha u snem 1965, da u Klose ha u snem 2007, bad da u Mandzukic ha u snem 2012. Khublei ïa phi ki paralok ki parajor, te tad haduh ba ngin ïashem biang ha kawei pat ka video. Khublei shibun. Audio Jungle.